Ko himmen ko parabir hautrai Jisu Chris. Minda kasni ka balangkan kaken mau uwayu Lyngdoh badena Poland balaka kat praspa kindai po sau badulayap mater kat kindai spa sau po uway. Ulalong uba Isherhem yaka Maria Teisoti bad haka jing tresh tom jangu kumulindo ula perlong yaka city janga Maria ka sor janga Maria haka jakaba ushong bad ula kloy bad van poisha do Japan ban tip company ya karukam im jongi nong Japanese bad ula stang ban tho bungi jing to ban kring yaki briu bambat pediang yau Jisu lembaga jingya side lem janga Maria Teisoti bad ulala ban job bun ki briu naga bentau Jisu lembaga jingya side lem janga Maria Teisoti nama rodon ka jingit palat shaka donut battalem janga Maria Teisoti bad kane kalong ka bor bad ka thlong jangka jingkerku haka jingim namar ulayait barabot bad ka Maria Teisoti bad haba house name katkindais pa saupo way ki army jong ki Hitler ki Nazi sarkar haba la one yale persha ya ka re Poland la kem ya uru bad la set ya wu haka concentration camp ban penchitam ya wu bad kala jia kumne shisngi uwe na padeng jongi koidi ula light im ula pet im nakataka jaka nagabenda jong utauwe ubala pet ya pet im nakataka jaka kisipai jong Nazi jong Hitler kila jit shipo ngot ki briu baki deben yap shatengan bad uwe na padeng jong itaki shipo ngot ula stamben yam jam na maruang ngadon ki ingasem ngadon ki kon bad ulayam jam bad uniu father Maximilian Mary Kolbe ula ong haka jaka jong ni ubriu ngansa ya bad ula pelait ya uta ubriu tau rampa bad ula ji benya bad haka sngi jimpen kantang record yawu om tang na marba ula ji ban ya mater Henry na marka jing tresh tom jongo Lyngdoh but baro ki heroic virtues ya baro ka jingim ka la im ula yo ka kerdan record bad ka balang ka penbana yawu mater bad haka sngi bala penbana record yawu uniu burio bala polite im lembaga jingim jongo ula dondro banyang saki haka takasngi haba upaba kuit ula penbana kerteng jongo balong record hadu katnos ngotanat balong kumne ban polite im yaki burio naka jing jinjar jonki but mindakasngi haka jimpule ringi yosngo hapoga jingelam jongo Joshua ki pai di Israel kilayat lemba kawa Jordan shaka lindi yai junki shari kanan but yosngo kadba ka Kjat jongi Lyngdoh barra ya ka senduk jutang la kata ya ka sla janga wa Jordan ka janga wa Jordan kala sange bad kala lum kum o lum hakama jonki ka ka kalet bantui ka ka kalet bantui ya ki Kjat jongi Lyngdoh barra ya ka senduk jutang kala kata ya ka sla janga wa Jordan haba ka Kjat jongi Lyngdoh kata ya ki inga sem jongi kaba ka Kjat jongi Lyngdoh ka wandrung haka jingim jongi haba ki Lyngdoh ki wandrung haka jingim kimju wan marway Henry kiraru artat ya uble bad ubalong ka dakashin janga jing Pyllatluid bad ka jingeda yangi But kanega jimpule kapen kan mau rengkat bad ka jingle jongo Maximilian Mary Kolbe hadu katno ngide ban ting burom ya uble ha ka jingim hadu katno ngide ban kongu ya uble ya Jisu ha ka jingim changi
But kom jodo ya ke jing tre shitam jongi Lyngdoh. Namar ke jing tre shitam jongi Lyngdoh kaya rap yangi banyai light na ki wa Jordan jonga jingim jongi. Hakama jongi don bon gi wa Jordan. Ngi don gi wa Jordan kaba kanglad yangi banyai lemba bon sing. Ka wa Jordan kalaban longa jing jar jongi. Ka wa Jordan kalaban longa jingdom jimbitar jongi. Ka wa Jordan kalonga jingduk jongi. Ka wa Jordan kilongi nongshun ke bayale persha yangi. Henrengi don kam ya u Jisu ha ka jingim. Bahad banyo u Jisu ni don kam ru ya ki Lyngdoh. Kumba u Maximilian Mary Kolbe ula pendingen bun gibriu ula ay mensiam ya gibriu bahro kita ki kindaingud bala jid ban shajid ban sha tengan ban yap henry ga jingdon jengu kalai mensiam wat ya kita gibriu hatemir ga jingia but bun sin utrai Jisu utarwa hangi ya kalat kalindi kumne ban pendingen ya gibriu ban pensngai ni gibriu ban Pyllatluid ki briu naga jingte jingkum kumbang yesngo naga gospel mendakasni henry Jisu udang ailad yangi hakane ka dur padu Jisu batairo shapanguta ushakri ubalayo jingisne bonsin ngi panjingisne ngi panjingera henry ka jimma kalong hadin bangi panjingisne bad ka jingkerku bad ka jingeda na utrai ngim perkashu yakiwai Bonsin ngi kiba perta, ngi kiba yam naga bindaga jingisne na uble, ngimju shash korshu ya ki jimperta jongkiwe kiba don kam jingisne nangi. Te kabamod kadon jimma yangi. Lada ngim don shu ya ki skor ban snap ya kiwe, lada ngim don shu ya ki mensiam ban kudup ya kiwe, kiba don kam ya ki jingir, kiba don kam ya ki jingisne, kajimma kalong ya ka jingisne kabangila pan lese ke jinga e kabangila yo pediang lese ke jimma kabangila yo pediang kanum treshu hapojongi kumunio shakri ula pan jingisne na usem badusem ula isne yawu badula Pyllatluid no yawu henry uniu jubru balayo madi ke jingisne kabawula meshabar ula yakando ta weipat para shakri ubade ubalakit kindi at kapisa katengga baudain bansiu te ulale komno shimla pentra ya ke jingisne ula bushiliang ya ke jingisne kaba ula yopediang na ushakri nangda ula kalalong uwe patu brio ubakwa ban penshitom budsin kane kadega jimma ha ga jingim balengi sakud ha ka patot balengi don bon ge jinginjar balengi sa usilinter balengi ngokot lat namarba ki kam jongi ya ka rukam pe jongi ya ka rukam le jongi ha ki himmen ki para jongi kawe ke liang ngilong ki ba pertasha ublay kawe ke liang ngilong ki bakwa ben yo pediang jinggur ku na Jisu henry kawe pat ke liang ngi set patok ye ki we ngi kangla ye ki we ngimju kella katkum ga jimmo jongo blay ngimju kella katkum ga jingang nur jong oble pinban ngi persyam ban pin khala ya uble katkum ga jingkwa jongi bad kane ga jimpule na ka gospel ka pin kan mau yangi ladangi don kane ga jinglong lanoru em nginom yo pediang ya ka jingkor kunau Jisu namar ki jingle jongi shaki himmen ki para ngi kanglat pinban ya ka jingkor ku kabangi de ben yo na utrai Wat ya kabangi perkat ngedang yo kanam sei soshu ha ka jingim jongi kumbau Jisu la batai which is a kranchai kadar ya kanega pang ushakri u bapan jingkerku bapan jinga bapan ya ka jingisne shim don jingisne pinban ha ka donut bu na pedang jongi ngilong ki beriu kalam da don ka mensiam ban ma bu na pedang jongi ngilong ki ba pinne pinban ya ka donut jongi percaya ki himmen ki para hakamat ublengi kam Pyllatluid henry hakamat ki himmen ki para ngilong kapanap bad ngilong ki ba kalam isene Jisuang kane kam yashu kane kerukam kam trikam shu hakamat ka jim bisharu pale tinaka daga daw ko himmen ko para
ngidon kam ban kot yaw Jisu ha kita ki binta baturkon. Lazy ngidon kam ban kot yaw Jisu ha kita ki binta ngis ngau kurlad. Bonsin ngi kang yaw Jisu. Bonsin ngi lebein yaw Jisu. Bonsin ngim jukin mau yaw Jisu. Haba poya ka binta shime jongi. Kaba poya ka binta ban yade bat ki buriu ngidon da kawai pat ka kindon. Kaba poya ka binta ban yasuk bat ki pat ngilabu da kawai pat ka dukan. Kaba poy ban mane yaw Jisu ngidon da kawai pat ka dukan. Baru Jisu ang kum kini ki dukan ka numia tre langshu. Ngidon kam shisur. Ngidon kam tang kawai ka jinglong. Hakamat Jisu bat hakamat ki para buriu. Tangga jingit, tangga jingmap, bat ka tangga jing sotu, man ki jaka, ngin job, tang haba, ngi koloy ban yalam yaw Jisu haka jingim jongi. Nagata ka daw, ngalas tang ban ong, ka jing don, jongu Jisu, haka jingim jongi, kawan ra jing job, kawan ra jing Pyllatluid, kawan ra jing komen, ka jimbam don Jisu haka jingim jongi, kawan ra tangga patok, tangga jing sausi, bat ngin yoi bon jet ki hakamat jongi, bakang lad yangi, banyar lempa kum kawa Jordan. Tongin kot yaw Jisu, tongin burom ya kabalang, tongin snow kordor ya jing don jongi Lyngdoh, tongin kot ya ki shaying jongi, ay ki slake jat jongi, kan kata ya ki ingasem jongi, bat baro ki papersyayangi kan sange, bangin sestam ban sautu, hadukat no bakardor u Jisu haka jingim jongi, bat ka jing don Jisu ka pen koit, pen kuit, bat Pyllatluid yangi. Jisu beid kerko kardo yangi. Pensle yangi da kaba besiap hapo jongi. Da kan ka jing soto ban id ban map yakiway kalong kaba kongsan ban yamar jingis nay name. Bonsin ipan jingis nay name henreng impat soto baki jingis na ka bangilapan ka jing map kaba ngipan name kalam seiso namarba ngimpat map yakiway ngimpat yasuk bat kiway. Kerku yangi pensle yangi. En yaro ya utrai Jisu Christ.